Lembaga fieldwork jagi Samla Pule jangka Women's College Shnong naga Department of Bachelor of Social Work 4th semester ki santali ki Shnong kepada po silang umkan kata ka Shnong maran sai si maulong lumse lumding sai bat mau ken ring kilayo ya kan lat ban rakhe ya kasini Laitluid jangka di India halai jo Shnong ya kan di kejeng rakhe ya kasini Laitluid jangka di India laban pelong nok mentang kasni nama rakhe te kasni Laitluid jangka India kada jur jong slap Kim Layo la Pynlong. Hakani kejeng rakhe la pelong ya kamat spas bela simenta dah hendu tuli Skul nagini kisan tuli Shnong. Namar ke jingmam laj UMLA jong kamauran keneng uba ajas khapran nakada badan assembly ya ka salut basimno do ba pendap laurin yang ni silang umken ka case study ka jongpi namda ki research work bupile na ka BSW ngai ka blai ki Shnong ru nikni santli ki Shnong golden ringkat But Khynnah Pule na Women's College. Limba ka research ka jongki. But yaki Skul ki bawan akani ka sngi yaki nong ikai. Pladang sisha ka banta ka bakraw. But kada ipu iping sisha akani ka jaka akani ka sngi. Ikna Skul jongpi. Kidawan renti hakapur ka babyang. Bingila Pynlong yakani ka program ru ka job. Ngai kublay ya ka team nang tay na home guard bepla shimkhia bandon ringkat bakini Khynnah Pule ban organize ya ka march pass tindia chapang ka history ki march pass banging baro gin teplang ka march pass hi menshwa ka long thik mo ginum tep ka origin jongka hinding itep ba ka dai hakapur jongki army kapur ki military mo isakli ya ka march pass But kaya gini ka march pass kahikay. Ningkong iya kahikay ya kajilong discipline. Kabaar. Kahikay bakanday bandan ka mutual unity. Kajingya talilang. But kabalay kahikay ya ka respect. But kaniya kapaw siya ya kani ka program mentakas ni.
Bahapua pia march, ringkat piyat, dan di kejat, berhenti, pia pong ki uniform, ki berhenti, but piyat yang kejenglit, jadi commander. Ya ikut belai, ya pi, Skul, mar ngedapet ya pi, pimdai, tangki kena Skul, Henry pidai ka lawairu, jokal jala ka jongi, hang ni yakit leaders, kiba syakmat, Pila Pynlong asya ki businessman, ki bahe. Pila Pynlong kita ki citizen. Kap kratam. Ki nong Shnong, ki babha jong ka jala bat kari. Bat kata hingi Kmen. Bakani ka march pass kan IG ka yangi. Bangilong discipline kong bat ngilong ki baya teli. Bat kumtahi katan jongi kan kiyo. Kani ka Shnong siliang umkan jongi kan kiyo. Baka constituency jongi kan kiyo. Ngawara ka jing ai kublay. Nakaliang jongi Emily jongi iba HS Kharpan iklamla bandon ringkat bat ngiya kani kasngi namar bakadon ka assembly session takadaw ipa yang ban one represent ban iik plot yakani kasyang umkan kini Shnong jong pi shani but yakani case study jong kini kena BSW ni naka office jongi Emily rungin follow up lang yin petro lang ki ki jingdon kam ba kani than kadon kam Ganun siya kapor ka jongpi na makadikasngi ka basit. Ublay undon ringkat. Nang niya puli bha. Nang long discipline nakikam ki bapile. Bapila Pynlong kalaway jong kajila. Kublay shibun. Jai Hind. Nalaga march past jong Skul layo ru ya ka jinroi karpang na ki Samla puli jong ka PSW first semester Women's College. Yakan kasini lapan syongsyat ru da ke jinya kop syat apren ki Skul ke boleh syementa hakan di gamat spat haka bagi kena Skul ke lapan ki jing syat kalau jing syat biar dia pak sini dua juga dia ba kumjur ke jing syat tan rai hak jeng yang march pass ya kan nam ka menengkong ne nam adu la job da ka madan saisi presbyterian school ka ar ga de ka mokon reng Saint Cecilia school ka balai ga de ka saisi RCLP school
Hagajnya kop syarpan la job da ka Maulang RCLP School ba ar ka dega lumkse LP and Upper Primary School ka malai ka dega lumding sai RCLP and Any guesses namta bawan baningkong dancing. Ajay. Aidus. Thank you. Nagalang ki Samla Pule ke belai field work sa kita Shnong ke le thu kumni ke te ka jinglai field studies ke jom ki. Wan le ka practical jungi hapo san Shnong kita ki Shnong kidei maulong sai se lumkse lumding sai bat mau kenring. Te hakawe ke group ngi don san ngot shi group hakawe ke Shnong. Te ngi wan shane langba ngimdala klam da ai kublei mo ya ki Shnong kila pediang subhai ngi kum ki khana Pule ban le ya kata practical ka bang yo ong ban yo experience ki ek ba kine sha kine Shnong ki le mo ki school ki nong rap kum no ki tray te ki skim kum no ki yo shapok ka Shnong ka thau ka jong ki te ni ai kuble ki ramba Shnong bat Shnong hi barok ka wei de da ka jing yarap jong ki kila ka shan ngi kum ki khana Pule ban nang kiu ken ha kata ka jing Pule ka jong ni te de da jing don jong ki bat ki school tengi hakan di keporkum ki Khynnah na Women's College ngila pelong do ya ka program hang ne ha ka Shnong sai se kabang pelong ya ki dancing competition bat ki march past competition ha pedeng jong ki school baro jong ki ne ki san Shnong te da ka jing don jong ki Khynnah school bat ki nong hikai ki Shnong ka ne ka program kabang pelong kalong ka ba sai mo ka ba sai so bat ka ba ya shaprang te ka epat kane ke program ke bangi pelong da ke bor lade hi ki Khynnah ngimla te ke ke bangi kwa ben pen pau hong ne ya kine kinong kershan ki bakershan yangi ki minister mo ki MLA habaro ki constituency hapo kane ka jelam khalia ka jongi hamtam kita ki nong kershan barat bor kidei isar rakam sangma ibade education minister but isar president tensong ibade home minister kine kila yarap yangi ba kekershan yangi shibun bangi la ben pendep tang kine hendrei bun ru ki bakershan ki minister sar Kmen shilla imam amparin lengdo sar Havingstone Kharpran kine ki minister dat ki dei ru ki minister jong kine ki home guard defense ma civil defense iba coming isar coming iba dei MLA nang tina saipung te dei daga jingirap jongki kaba ngilala ban pelong ye kane ke program kaba success ke ngi ong mo kaba ya shaprang te long ru ka jingjop te tang kita ru bun bha kinong yarap yangi bun kisar ru ki bawan na ki home guard ki bade kilong kinong George bat shwa bengin la ye kata ru kilawan page lupa ye ki Khynnah kumno ki yale bat kila hikai ru yang ke jingduna jungi kandidat concert bat kilala ru ban hadu ba kane kasi kalong kasi ba crowd bat kasi ke jingjob bat ngidon ru ya igas ibade iba isar pendap ibade naka morong keng constituency tengi ai kuble ye kinong hikai ya baro ki baye shimenta kan por please bo Yang amai kulai. Kurang was nong jangan mana sai si ru la jing kan ban jitu ya ka jingwan juga ni ki Samla Pule ha ka Shnong jong ubar ge pat ki Shnong. Jami adu ka Shnong maulong nanta ka mana sai si mau kendring ka long se ba ka long sai asim ni ka lat ba like play ki Khynnah ka BSW team na po ko Women's College di balawan man le ka field work segini ki Shnong ki jongi ka jingwan ki segini ki Shnong ji ga don sibun ki jingarap ki jing toy ki ba bun ha kamtam ki la kendu ki Khynnah school ki Khynnah ki drop out pat kamtam ke jingarap ka bang ki ya kendu bun ha ki wat ki longjing ki ba guna kayo kot nangta ki ba bade bat karep karyang bat kajingwan tu ki saning i ba kamtam ki I confident ba ki Khynnah mo ki sim ya kapor ki ban sim tujuan wat ki Khynnah ki ba duna kayo kot mo ki penlong program ong tang kata andre ki le ru home visit segini ki Shnong ki jongi bana kapor ba ki wan sini ke ba ki kendu ki jinge ru ki pen paulang sengi kat ka bala na geleng Shnong ye trelang wat ki ti hakini ki snem hi ke jingwan tu ki seling i la don sibun ki cikala
margi kena si kamtam sikiri kita gi bam jura kami cakmat lagi penuh lagi lu program ada ke jingwan juki mentah sini ni bagi yo bagi confident bat kilai mi cakmat lagi lu program bat ngi iro bakani jenglok program kamtam gini program ke pemerintah sini bagi penuh tuition te ni yo ni witness lagi jong kikmat bagi kena tuition niru kemde pian ki kena asor dapat la ban si mentah bat kila ban compete bat ki wigi skul ki bakal bisa loru te nakaliang jungi hi ke Shnong minton dia ngikit bok ruang gini kena BSW ki bawan sini Shnong jungi bakinangnya ya caparang gi jong puli jong ki bat ngi ngala ru ban ya tribiang nang sakmat yakinu ginu ki kam ki bangi kendu tangkani hegi disebut